Hakabalingkong ni pediang sungobaha ya pi baro kidukhat jong kabalang kumjuru ya kiwei pat ki para bangit kibana kiwei kibalang kibadan ringkat bat gi lingbakani kapor joko jing syakri ngiduai bau blei undan ringkat bat gi lingbakani kapor joko jing syakri kapor joko jing kan mau i kan mau buram ya ka jing syayap ka jong trai jong i Yesus Kristus halo ka ding na halur lom Calvary nginya duai ublei ukpa jong i ubahabneng ngidap na ka jing sngongo yame namar ka ni kapor kabakodor jong ka ni kasngi kabakraw bat kabakentang ya kabakum ki khon ki ba i bat ki bara suspa ki jong me yin ken mau i ken mau buram ya kata kasngi jong ka jing sha sitom bat ka jing kenia ka jong me ku try dala ka jong ka jingem halo ka ting pna haulong Calvary balong ka jing sus pa bat ka jing penem yang ikin nong pop ki barem at ki bajat ngiduai au blei ba menyalam ya ka pod jong ka jing syakri nadu ka bastang hadu ka bawaino Snow bat sa skor au blei ya ka jing duai ki jongi Kelet bat maaf ki palat ki duna ki bamisyam hingi. Ngipan ha ka keteng ke bat yang tam. Utrai bat unang peniem bat e jongi Yesus Kristus. Amen. Ngenyarwai ya ka jingruai ka ba prapuai. Ka jingruai ka ba prapuai. Hajan ding na jong metrai. Wa ba im kaya itu. Jing map yu nong pap baswan. Nalom Calvary yaitu. Hading pna. Long kaburam yanga. Hadu mensiam nga kan siam. Jing suk jai bat jing kemen. Barok kidikot ke jingwai ke ba prapuai. Bat hadien juga ni ke jingwai. Ngan kerpat yaiwei ni kidikot yang ke komiti balang. Imasa ar pengrup. Il skobha ban puli ya ketien jong ublei. Bat kumjuru ban bu ya ke jingduai. Hakmat jong ublei. Ke jingduai ke ba prapuai. Hajam ding na jong itrai mapaim kayai tun jing mapyu nong pop paswai nalum Calvary tun hading na Rom Yanga
Shuai ka bangin pandem makijing tuai. Tungin siya skor katukan ni ki benta nagaktian ka jang ulay. Yak pa fila ban siyam naga gospel jang uyones kalanong ka bakat kanday. Kadukot ka ba arpra laipo. Kanyo katpra. Managa gospel jang ulokas kalanong ka ba arpulay kadukot ka ba saw bat ka ba saw punriw. Bandak shiti ka ba ar si kinong koren kalanong ka ba san kadukot ka ba katsan. Bat nakashiti kolusay kalanong manengkong kadukot ka ba arpo adu arpo ar. Bat kashiti si ki Hebrew kalanong ka ba ar kadukot katsaw. Bat nakakitab jang Isaya kalanong ka ba san pulay kadukot ka ba saw adu ka ba nriyo. Ikantiyan ki ba ang gumne. Te da ka ba ubahi yala ka ding pana. Te ulalay no siya katagajaka balakot maloy kli. Hangta kila saknar pna ya u. Bat ya arngot kiway pat lem bat u. Uway siya kakrung. Bat uway siya kaway kakrung. Bat u Jisu hapadeng. Bat kalalong hamar ka bahanriw baje. Te ka jingdom kalawantap ya kakandaw baro. Hadu ka bakanday baje. Te la pendum ya kasengi, bat la penkat ya ka jingka, jong ka tempel na padeng. Ujisu te haba ula pertar ka ketien ka bajam ulaong, kukpa hakikti jong me nga IT ya la ka mensem, te haba ulaong ya kani ula aino ya la ka mensem. Hadien kani haba ujisu tip bala pendep mentah ya ki baro, ba onyo pendep ya ka jing tho uong la pendep bat haba ulano lenge ila ka kli ulo IT no yala ka mansem bat ulayap ru na ka benta baro bagita ki ba kin im shu haladihi ndrai hauta uba na ka benta jongki ulayap bat ulami bat Bat da'u ban penyesok dakas nam kading pena jong u. Jaga ban penyeng ya pi kum ki bakhuj. Bat ki baklem pop. Bat ki baklem jingduna hakmat jong u. Namar kata kita ki khun ki long ki nong yo banta nagado bat kas nam jong u. Shisha ulaba ya ki jing khuslai jongi. Bat ulakit ya ki jing sngau si jongi. Penman gila nyau ya u bala penmong bala syok da ublay bat bala penjenjar ndrai la penmong ya ni namar ke jing rengkang jongi la pen luet ya u namar ke jing bom hok jongi ka jing shitom bat ke jing sok jongi ka long halo jong u bat da ka jing jingam snam jong u la pen khia ingi ngi baro ngi la sakma kum kilang brat Riu try ulabu halo jong u ya ka jing bom hok jong i baro to bele un korku ka ba puli ba cha skor ka tien ka ba khoi ka jong blai ngin ya le chu blai ha ka jing duai to ngin ya duai kok pa jong i ubab neng giwana khmat jong me lamba jong ka ni ka no phai jong ni ka sngi Ban aingu eme namar ka jing e ba ka jing snai ka jong me melari mela sumar mele lam ka jing em ka jong i kisngi kibnai kisnem baro kiblalindo shadin tat hadu kani ka por bat ka klipmat jong kani ka no phai jong ni ka sngi yakba me melari mela sumar yingi Bangila bandon kumni hana ka jing ka pagantang ka jong me nakabantawan syakri bat pan kraw ya ka karteng ka jong me oy ablay ngis ngongu nam takan ka sngi ka pakarpang ka pakum ki khun ki jong me yo ya ka ban rakhi bat ban kan mau i ya ka jing syayap ka jong khun ba i jong me u Jesus Christ halor jong ka ding pna Hoya blay mela i jangi hadu kata-kata. Mela ai lau jong kun ban wan long breu syagani ka perthai.
nakabanta ban pan yang ki breu ki bapop bat ki breu ki barem bat ha oi ablay bat mem sham la ban nut ru ilo jong khun ban sha ya ka ban kiu halor jong ka ding pna nakabanta ban pan yang ki breu ki bapop bat ki breu ki barem oi ablay namar ka jipop ki jongi namar ka jing pan ngosi ki jongi namar ki rengkang ki jongi mela sha ilo jong khun ban kit ki pop bat ki jing palat ki jongi namar kata ablay ngida boti ak mat ka jing snai ka jong wat eno yang kum ki khun ki jong abang yo ya ka ban kan mau ya ka ni ka sngi to ai ba ka ni ka jing rakhe ka jongi kanom kut no tang ha ka ni ka sngi rai ngin yai kan mau ya ka ha ka jing im ka jongi ka paman la ka sngi hoi ablay me tep kham ha ya ka jing im bat ka jing ya lenti ka jongi kum ki khun ki jong ni long ki batlot ni long ki bam dan bor ni long ki barem ni long ki bajot namar ka jing tlat ka jongi kum ki breu rai ngi don ka jing ngai ka bas kem ablay namar khun jong me ubla shayap alor ka ding pna ni duai ablay baka kini kan long ka bor na ka banta jongi kum ki khun ki jong hap deng jong ka perthai ka badhap de ka jing ele ka jing pan choi ki ba bon rukom ki ba ker saudong ya ka jing im ka jongi man la ka sngi ni long kom ni kom bangi long hadu ka ni klip man ni thon ka jing ka ba scam de namar ka jing e ka jong me lamba khun jong me u Jesus Christ ba lamba ka tin ka jong me ka ba juyai pen kan mau yang i man la ka sngi Bahkan long ka bor ablay na kabanta ka jing im ka jingi hap deng chong ka ni ka perthai ka badhap na ka jing namar kata ablay to nang ya yalam ya ka jing im ka jongi nang ne shakmat ablay bangin long kita ki khun ki chong me ki bayai khmet yala ka jongi khmat tang shamehi namar me long uton rai jong ka jing im ka jongi me long ka bor na kabanta ka jing im ka jongi melong ru utan rai jong ka jingkar khu ya ka jing im ka chongi namara blai ha padeng jong ni ka jing ki jing le ki jing tan ju rai me ai hangi ablai ya ka mansim jong ka jing yai sha bangila ban sha ya ki tagi ai ke baro bangila ban teng ya ka jing im hasla jong ni khandau ngis ngau thu biang biang ablai namar klem ka bor ka jong me nginum la ban le ai ru namar kata ya rap ini ablay bangin khmet ya log jeng mat shamehi namar me long ublay wadan bor halor ki ai baro me long utrai ki met me long utrai jeng man sim jongi me long utrai jeng ka baneng shajrong bat ka khandeu shatbian namar kata ablay to gar khu ya ka jeng shakri ka jangi lamba jeng ka por habangin mi nang ne ablay inyo mat ya ka bor ka jong me Pat lemba jong ni ka por ablay gan mawi lo jong shakri jong me ba me melawan ya lam hang ni ka balang jong me hang ni halum siap ban sam ya ka khubon na ka tin ka jong me lemba jong ni ka sngi ka bakerpang ablay bi ba ka khubor ka bo shakri un bat lemba jong ni ka chamit kan yo jaka ablay hang do nut bagi man sim ka jong me nang bangila ban teng ya ka jingjat enti ka jong hasla jong ne khandau lei ngi bo tia khmat jong me kuma me lam lu jong shakri bon poisok ha ka balang jong me hang ne lum siap ban ngi bo ti ablay bi e khmat jong me basas katu kan por adinu samino ne ka balang jong me nang ni ulai phais la ka jong ka balang ka yeng ka sem ka jong ita duai ablay ba me man long lem kat balau jong shakri Tokor khu ya ka khu bor ka bo shakri ulapan khre wan sama panang jong ya ablay bi o ya ablay ki jing pen khre ki long ki jong breu ndre ka jing pen janai ka long ka ba wan ka khet ki jing snai ka jong me para ablay bi lamba jong ka por klem da bo ti khmat jong me la ka jong ka balang ka jong me ra ablay bi ka balang ka jong me ka don si bon ki kam na ka banta ban pen dep
hakaban pen ye kemen sim ki bakador bat sibon ki kam pen ya cha prang ye ka kam ka jome me tip kam hai ki ke baro ida buti khamat ki jing sne ka jome men kan mau nam takinong sharai jong balang nadu ki pastor ki teman masan rengkat bagi dekhot juga komiti balang ki balong ka khti ka mon ka khti ka diang naga banta ban pentelun juga kam ka jome ida buti jing sne ka jome men long lam kat ban ban kesat bol lang ki baro ken mau ro play nam taki dekhot juga balang baro ki badon nak ka balang jome kumjo ki wei pat ru ki khun ki jome ki badon ki wei pat ki balang ki chidon rengkat ban ngi ha ka jing shakri play doi ker khu ki kumjo ablai kerku ye ko wei pa ko wei geram pingistan ki bana hak ka chong balang par kum ki wei pat ki badon ki wei pat ki balang to ai ba ka jing sok ka jong me ablai kan yo ye ka ban sanshar ha ki to nut pat ki man sim ki jong ki par kan yo ro ban sanshar ki long yeng long sem ki jong ki ablai bi pa de lam ba jong kata ki la ye ka ban shakri lai lo ye ka ker tang ki jong me ki la ru ban ye kit ling kor na ka ban ta ka kam ka jong me kan ma ro ablai nam ta ki khun ki jong me ki badon ha ni ka ri ka ba e ki jongi ha ka ri india bar ha ka leng sat lak jong ka bar thai ki badon ka chu ka ban ta ablai lam ba jong na ka sngi ban rak hi yag ni ka sngi ka ban kan ma bu rom na ka jing sha yap u khun ba e jong mai u jesus christ ki do ai men ker khui ki ru kum ju ablai bi i tep ban yo i ablai ha preng jong na bar thai ka bor jong ka jing dom ka bor jong baman ki le trai khle halor jong ki rai ablai bi eng da bo ti khmat ki jing sndai ki jong to krishan bor ki ablai hang nu ha ki don ban shakri me in yo ma je ka bor ka jong me war ken long ki ta ki khun ki be yai ne hadu ba kut ka jing im ka jong me ko ma ka tin jong me ka pen kan mau yang i wa de tang ki ta ki be ne hadu ka ba kut ki ban yo la ye namar kata ya rap lang yang i kum ki khun jong me baro bangin long ki ta ki khun ki be yai ne tang me hi bangin yo la im ha ta ka sngi ki ba khat do ker khu yi ne ka po jong ka jing shakri ka brang sa lam ba jong ne ka po ki ai ke baro ki ban pandap lam ba jong ne ka por in the long ablay de ka jingker ku blay ki jong me to ma pro ki lak me shem ka jing em ka jong i bangi ju pen ngau si ka mon ka khu jong me i pan gi dem kini baro ka kerteng ka jong utra bo no pen be jong i jesus christ long jo manen ban che bam chukot amen Mentapat ngin yo ban pendep iki kam jong ka balang La shibit haka jasang jongka Senior Christian Endeavor Society ka por saubaji inongkren ilong imasta S Khongjo ngin peteng ya ka jing shakri ka jong i da ka jing ai jong i sha ka kam jong ka balang bat kat ba dang lum ya ka jing ai ngo akat pat ya ki khun samla jong ka balang ka SCS jong ka balang bakan ai ya ka jing ruai ka ba kerpang bat andal hadep lum ya ka jing ai ngo ngan kerpat ai temen pesan je asau kumi bai skop ha ban pen kentang ya ka jing ai ngo hakmat jong blai
ngini duai au blei badu kupau jongi bahap neng ngiwan ya kaban aingu baban sengongu ya mekopa namar kanika nok pai jong kanika sengi bangiyo ya kaban yadan hakanika ying kabakentang kajama ban yo ban syakri ban yaro ban penan buram ya ka kerteng ka im ka shisha bat ka badan bor ka jama trai babha ngimdan ye banai shama dai ke ka mangidan tang ka buram ka jingo ka jiro bat ai bor yang ikopa banginoman klan ya ka jingle babha ka jama melathau kalat melapli melathau kalenti daka jutang kasnam kajong kun jama jisu kenang bamanga ban mangi ngin yoem daka lenti kasnam try baba hakabakom kani kasngi kabakrau kasngi kabakentang haka jingim kajungi kaba menway malasya bau kun jama o jisu un syayap halor keding pena nam taki pap kajongi kenang bangi ngin yoem ken rat akabakum kani kapor ngikan mau yo kun jama u jisu uba babri uba jemno tam uba lui ubam don kajing thobria dai yo uba kumuta melai bet ban pelong yo uba pap ban pen long ban pen ja ling baki pap ke jongi bat bama un ket halor ke ding pna kenang bamangi ngilong ki bahok ki Vietnam ban yeng akmat jama trayarap bagin kasngi kan pen kendet pen riu yang ikopa ba me te pa malait palat nakam ta jongi mem kwa aru bakawi kamen sim kan jatno reme kwa ba baro ki men sim kan kala ka bamot bat bakin yo ya kata ka beneng ya ka ba malakular nakam ta jongi try babha yarab nakam tajung tu kersian bor jing ikut try bakan ka sngi kanam long tang sngi bangi ngini ban raki ban kan mau ya kan ka sngi ka bameku pa malaysia ba kun jama un syayap alor geding pena da yarab kan pen kendet pen riu yang ikut try bangin nang ban ngongu ban aingu bat ban le ru nak nakam ta ka buram bat ka kerteng jama pangiru nginut ban ong kupa ngahang ni tu khot ken rat ni sngo kuman ha bangi dona ka bakum kan ke jing syakriru ngiyo ban ai syakakam ka jama trai babha miyo i ya ka donut ka jongi miyo i ya ka mensim ka jongi mi iru ya ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut ka jongi bakakam ka jama kan ya bat syakmat bat syaprang da ka mensim ka bakaman da ka mensim ka jing sngo khia ni ai syakakam ka jama o ha bayin nujor kendiat ko kan rat ni pen pai shama nei trai babha da ka bakaman te pangi ai shama to kerku pen roi pen soi yin gi jingai kenang bahaba ka balang ka penan kam kin long ki balarkam ka kan rat kerpang nakabenta ka hima ka jama ken rat akabakum kan ka por ngiwan ra akamat jamaru nakam tau syakri ubakodor jama balawan nakal lenti ka bajinga I pastor try kerkulam nakam tajong iko try tara mameya iya ka kamera beneng ka jama dapen sle daw man semo buku jama kenang ba ilong laitlu banut ban yeng ban kran ya ka jing shisha ko try kerkuru nakam da jongi ke biyo benta ban ngap ban shaskor ke ketien ke jama tetrai wat sha baki ke bakan jado ki be dai bakan ka jingem kinyo jaka weng pen khod ke ko pa baba kenang baka ketien ke jama kan yo jaka bat abangi mino nang ni nginlong ki balarkam nakam da ka buram bat ke kerteng ke jama kerku ya ke jing syakri baro ki benta baro ki bangin yo ban pendam ni IT ki kiti ke jama Nabi kini barang ipan ke keteng jong Yesu. Amen.
Ngidan hakaway pat kabenta jong kajing syakri. Kapor kabakentang. Ya kabamangi kum kikon ki jong ublay. Ngenpej siya kading tuna haulom kalbari. Da kabangin yo ban sngap ruwa ban syaskor. Ya ka kubor jong kaktin ka jong ublay. Kum kabalang ngidap da kajing sngob habat kajing sngongo. Yay Reverend F. Sinclair ibadan hapneng jongi ban sam ya ka kubor leng bajo kani ka por. Ka kubor kabede bat kani ka sngi. Ka sngi ka bangingi ka kenmau buram. Ya kajing syayap ka jong utray jong Jesus Christ. Halo ka ding na haulom Kalbari. I Pastor F. Sinclair, i Pastor Ibapet, ya ka New Jirang Pastorate, haka Mennar Presbytery. Kat bangas ngutho, kani kamday kasien ka baningkong, kani kasien ka baar ka ba i Pastor Ilawan, bansam ya ka kubor apneng jogi kum kabalang. Bat ngira sngongo sa sistien nakabanta ka jingkoloy ki jong i ban pediang ya ka jing penbet jong kabalang banyadan ringkat bat ngi sa sistien pat bat ban ai ya ka kubor lema ka ting ka jong ublay ka jing tuai ka long mau blay undan ringkat balau jong syakri bat ba ka kubor ka bangin skap ka long ka jing kersan bor yangi ikhon ki jong ublay ki ba skap bat ki ba saskor ya ka Tisuaya kabangingin yo asngaw, ya ka kubwa na Reverend F. Sinclair, nginyarwaya ka jirway ka ba aspa sipaw. Ka jirway ka ba aspa sipaw. Snam ka ding pna ka penkantiyo, kibatlat man long nong job. Snam ka ding pna ka pendemru, kibasarong man hapkam. Ay bangan sngaw, leer pengar na Kalbari. Hadin kani kajirway ngan kerpan ay Reverend F. Sinclair bain skobhaban sim ya kabenta jongi.
Itemen besan jongi ibayalam ye gede jeseng kum chairman gede kapor ke pemerintah. Ki pastor ki bayi ki balak banyedon lang. Ki pastor in charge le se lalak banyedon rekan. Pastor pi maulong ibalong ru ke channel ke banglak ban. Poi hang ni ha balang ke jong pi ke bekum gede sengi. Idon i pastor rang ba jongi pastor BC lengda. Iba hagasin ke peningkong ke pengayok benuan keren negeri ke balang ke jongpi. Ila keren inga ya kewe ke kentin ke banga namla aban weng na ke doknut ke jonga na ke cingem ke jonga. Hadin ba lawai ke cieseng ilawan pankiung ni pulpit. Bada ila ong pastor pihak ban sumar bahai ila di sumar bahai pastor ila di. Ngam tiap balai pastor orang ba jongi keren ni di kentin. Kaya ke jing song tu ke jongi ke jing idei. Bat nga barabas ngap ye gijing keren ke jonga. Yen rei ngasngo bagalong ke kentin ke bekordor kata-kata na ke pentah jonga. Kita men besan ba i jong ke balang. Ibalak banyedon rekat ke por. Ki dekat komiti jong ke balang barok. Ki don na pedeng jongki ki bang itu le se khambun ki bang namla ban itu. Ki long kemi ki long kepa ki ba i jong ke balang ki kun samla bat ki hab ki berit ru kat ki balak banjadon negeri kapor le se lak bandon ki para bengi na po nang ni na kabalang jong pi na lum siap bat ki lak bandon ru le se ki bawan ki beru bat ya barok kat ki balak ban don negeri ke jeseng na kaliang ke jonga ngawan ringkat berukun baar jonga na kaliang ke jonga ringkat berukun ngawan ra ye ke jingkublei Good Friday ke basuk ke bakamen ipi baro haka kertang ke jong Jesus Christ ubalong try bar unong peniem ubi ke ujongi. Ngai kublai kerpang ipi kum ke balang na kamenta ke program ke bangla ban yedon rekat bat pi ke sengi. Ban ya syakri lang ya ublai haka bakum ke sengi ke kerpang ke Good Friday. Kum balaong ke galong kamdei ke sin ke beningkong yenga ke sin ke baar layo banyedon rekat banyasam ni keketin ke jong play ha ke weni ke singi kerpang ke pada mission and evangelism Sunday tang banga klem ken mau bahang klem ken mau ban pe ru ya ke snem ke banga yo banyedon rekat hang ni tengai ngu yo play na ke ke por se sin pat ke bangla banyedon rekat bat pi kumbai temen san chairman ila ong ngade pastor watre ha kan New Jirang district menar presbytery kepada ke juk ke sinod kepada ke kasinat ke KGP sinat sep ngi bat kumbalong mentang ada ban pe ro ike ban yarap ro ya ke wei ke district kepada ke menar district te kata le se kalong kendiat ke bang skwa ban pensngo kenang bangin ya so tho ya ke jaga ke bangang wan ke menar presbytery ke presbytery ke badan kendang ke presbytery ke badang red bat ke presbytery ke badan ke bordar ke asam. Pangai itu ipi bangi dan kumbas sautli ki balang ki ba kawai kade ketenat balang lai teli ki balang ki ba kita ki balang kim dei na gajai penriu khasi ke jongi rei ki dei na gajai penriu karbi tingi ai ngo yo blei bo blei lanang kerku i tu ki jaka ha ka ba kajing kala Kristen ke jong ki breu kala nang ya chakman ngaku aban itu ipi ia kewe ke jingja hak snem arjar shpau kabanga ngadon ngadang long tangkum upro pastor hak tu kupor hak kewe ni ke jesang district kalawan ke report ek skor ke jonga bakata kalong ba kewe ni ki snong ka bakarteng ka amring ka ba menta ka de tenat balang kilamut bantang im yo we urang ba hau jentang keba bat kila te la khom yu kila tep yu dong yu jentang ban thangim yu namar bo kwa ban long Kristen Henry ke basngo tenat ba ka jingproit ke ban maki kila persiang ban penme ha kata ka por ban thang yu kam siam la me om dei tang ka wei ong tau turai wong artli ki jingproit Henry siam lala ban penme ding kum tau la lai im pada du mentau dang dan ni orang ba bekerteng horko timung kata kalong kendiat lese ka bakan chui thu bangin so thu
ia ka phang jong ka presbytery ka bangidon nga kerpan amar kata IP kum ka balang barok ka wei pin yai kan maulem yengi kum ka presbytery ka jingduai kham tam ha bangidon ki kum ki de ki jaka binang la ban trei kham bhai ka kam ka jong blai kublai shibun sai sen pan na ka bata ka por ka kordor ka kum ka balang pikan mau bani ai bantalem yenga ha ka kum ka de ka sngi ka ba kerpang ka benta na ka ktien ka jong blai ka bangadon ban warra ap deng jongi kum ka khubor good friday ka por ka long halor ka wei ka phang bat ka phang ka bangang la bu ka ba ong kum ni ki saujat ki breu ki ba pher ha ka sngi good friday ka baning kong lane ka sngi jong ka jing sha stom ka sngi jong ka jing sha sa nar phna ka jong trai bat unong paniem ba yi jong yu jesus christ Haswa bikin pois kiri benta. Tu ini pendam hoblay lagi cing duai ini duai. Ublay jongi. Ublay jong kabalang hani halum siap. Ni aingo eme ko kenran amar ba me ik yengi. Ni don na kade ka jesang ko try kam dai ka jingla ka jongi. Kam dai ka hak ka jongi. Kam dai ka bor kam dai ka jing start kam dai ka spa. Kam day ka ru kenrat. Mengilai ngilong tang ki breu ki badap ki pop ki jing palat ki baharukam. Trabe ngilong bat ngidon na gede ke jesang. Day namar ka jing ka bamayan blay ka jame jing jame kenrat ka dap biang ye ke chim jongi. Ngilong kum ne ngum ngilong. Try rap ngi namar kata begin skotho ye ke jing sha. Para bangidon kum ne ko try ke yeng ka bakentang ka jame. Ni duai kenrat saisin. Ia kebanyakan kerkuingi lembaga di kapor. Abangin sengap baca skor ke ketuin ke jome. Isnei ban kerkuingi ablay. Bangin yok pediang. Namar om tang dau kupu bangin im. Henry kamtam ngidan kam kum kikun ke jome. Ia ke jingbam lembaga ketuin ke im ke jome ko terai. Ablay tu kerkuing akum syakri berit jome. Pada kecing penkrep baro ke bangadan. Isnei terai kan long kecing kerkuingi. Sengau kecing duai kan rat mam ablay kecing bom piang. Haka kerteng Jesus Christ bau terai ngipan. Amen. Kendiat agak kapor. Ka kane ka Good Friday. Ngitip bahaya kata. Ngijurake ka Good Friday na ka snam siya ka waypat. Bat ngisngau tu. Baka Good Friday kada ka sngi ka bakum ki bangeng ni rakhe ban kan mau ia ka jing shashtam bat ia ka jing yap ka jong utran bat unong penim ba jong Jesus Christ halor jong ka ding pna kada ka sngi nga perkhan la dangin ya nujor ka bat ki wei ki sngi la ne ngin ya nujor ba ki sngi ki bakum ki breu ngi yap no na kada ka perthai kalong ka sngi ka bapar kabaning kong kabagade ka sngi Good Friday kalong ka paper ka jing perkhat ka jonga kalong ba om don kanu ko do ka sngi kabaki bahaying hasam ki jongi ki klan kabangi ong ya ka sngi ka babha lane ka good day henry baro ki sngi ki bahaying hasam ki jongi ki klan nginyo bagade ka sngi ka basngosi ka sngi ka bapait donot bat kalong hi kumta ngala dang amdon ke program magade ke por rengkat bat pi kum ke balang ngala de bandan benda kesngi ban on tap i we ni kita men besan po ke presbytery ke jongi menen na bang lalit ban lej jengo ai ngalalap i ki bahing sam bo pli ki yam ki pait no namar ke jingdu no ya lo jong kupa habaklat ki riu kraw ki nong sinsyar hakade ke pertai ke bangidan bonsen ngi jiyo shti namar balai kata kalong kadak jong ke jing ngolem ke jing sausi lem na ka menta ke jing klat no ke jongki bat nga sngo bandong bangi kum ke balang ro ngi pediang ye ke benta bagade sngi kalong ke sngi jong ke jing sausi nga persyang ban pe kai pi baro pi persyang ban riam de riam ke bayang ke bathau ye ke jing sausi Henry ketika sengi ke bau terai Jisu ulah syayah lakot ya ka
da ka de ka sngi ka babha la ne la bu da ka de ka kerteng good ka sngi tho ding ka babha ta ka de ka jing phla ka jong ka ba ar ka jing phla ka bang yi ka lang ka don ka ktin ka ba ong ha ka ktin phareng ka ba ong kum ni good and dead don't really go together ka jing bha bat ka jing yap kinam la ban yai rengkat Henry ha ka jing yap ka jong tra Jisu ngi ba ka jing bha ba ka jing yap ki yai rengkat long seriem kum bau nong lei kurem ba ka nong lei kurem haden bagi la pendap ye ka jing kente kurem ma ka ying ka jong blai kimi na ka ying ka jong blai dak ba ye yai rengkat dak ba snok ti bat ka ne kam kot tang kata Henry ka thau ye ka jing long ka wei ka jong ki ka balai ka ba ka sngi ka ba ngasngau ba ka long ka ba kerpang bon ngi yam ha ba ki bahi ngasam ki khlat no ki leit no da ga perthai namar bangi perkhat ba ka jing yam ka jongki ka jing leit no ka jongki nam la ban ye kan du shu Henry ka jing yap ka jong tra Jisu ka de ka jing yap na ka banta ka jing yap sha ka ban im le ne ka jing yap na ka banta ban pan im ki don ki breu ki ba ai kerteng ki don ki balang ki ba ai kerteng ia ka de ka sngi ka Good Friday ki don ki ba ai kerteng kata ka Great Friday ka sngi ka ba crown ki don ki ba ai kata ka Holy Friday ka sngi ka ba khoi ki don ki ba ai ka kata ka Secret Friday ka sngi ka ba kentang bat kalong shisha kumta ka de ka sngi tho ding ka ba ngiyo ban kan mau shisin shisnem ia ka jing sha shitam ber ka jing yap ka jong trai kalong ka sngi ka ba crown ka sngi ka ba khoi bat ka sngi ka ba kentang ki parabangi be tang na kini ki jing shisha ngi la ban song tho ye ka jing long per ye ka jing long pla ye ka jing krau bat ka jing kentang jong ka sngi ngin yai artat ye ka benta ka bangang la pen sngo mene ka basdang bat ban so tho khambha ye ka jing pla bat ka jing krau jong ka sngi ngin phai ban ya kran da ka bangin khmi sau jai ki breu ki badan ka sngi ha ka ba kum ka ta ka sngi jong ka jing shashitam ba ka jing ap ka jong trai ar hajar snem tam menshua yin pai shaga benta ka baningkong ki breu ki ba perta shlah ka ta ka por ki ba ong to sanar pna yo Jisu ubau Chris bat pelai hangi yo Barnabas sanar pna yo Jisu bat pelai hangi yo Barnabas kani golong ka benta ka baningkong kini ki jai breu ki baningkong ka bangakwa begini yape ki ka por ka gospel ka kum Lukas kala nang ba arpulai ka khat ba arpuar Pilat ong ka ktin ka jong blai laisin laiwat ula ong ho tau pai ba bangam syam satia ya ka dau bau ne ubreu de banya Henry ki pai ba kila pertashla kila penbor u bo de ban sanar pna yu bat ban pelai ki yo Barnabas Pilat bau damon ong ka ktin ka jong blai bau damon ban pen snob ha yo tau pai ba bat ban pen sobha yo kaisar ula IT yo Jisu ban sanar pna kadan sakawai ka kantin ka bakam snow sharkai ka jing perkhat ka jonga ka de ka benta ka long Matias arpnyo arpsan la dagin pule baki kimi ki pa ki breu ha ka de ka sngi kami ka sur ka snow sharkai na ki ba kata ka long badai ban sanar pna yo ne Jisu bat lada jai ai bakas nam ka jong u kan long halor jongi bat halor ki khun jongi ai bakade ka snam jong ni ubreu kan long halor jongi bat halor ki khun ki jongi balai bat ka ka bala penlong di pai ba bikin pertaslah kat ni bandawa bade ban sanar pna yo trai ka baning kong kalong gaji kadon ka jing pen ngobha breu Matias arpunyau khat khandai la dang pule ko manglapen kan mau mene bakat tengah ka jong Pilat kala ong hu wat le ru yo ne breu yo ne bahak na bangla sha shibon ka jing pos ne na ka banta jong u reu Pilat on mla ban le na mar bo do kwa ban pen sobhai ki breu yo to pai lang klem dau la ITU ban sanar pna
ka jing pen sngo bha ye ki breu ya ka ka bom dei ban pen sngo bha ka pen sngo si yo blei bat kalam sya ka jing yap ka baar ka bala penlong ye ki breu bakin perta shlah kom ne ka dei ngi hang ne ba ka don ka jing bishar bam hak ka jing le bam hak utra jisu la da bishar hak kom dei ban yap namar om syam la syam hu ye ka jing pelan Henry wat la dau tau nong bishar ula syam ya u ba om syam la le kano ka baude ban yap latip syai kedar ya kata ka syai ko ma syai ka sngi penban ubret ya kata ka jing bishar hak sekendang bat upenlong sim ya ka jing bishar bam hak tang ban pen snobha ya ki breu la dadan mano kinong bishar ka pertai la kalong mangala ne mapi Klam ki bom bishar da ka hak lane ki babo ye ke jing bishar hak sekendang kita kila dai lupa ki breu ki jong pilat ki nong trei ki bashirham ki jong pilat ki nong shun jong ke jing shisha ki para bangai be to ya bishar mapi to ya bishar ya kata ke jing bom hak da ke jing bom hak to ile mapi ndai to ngin snothu bahaden kat tu ke dia senam jong ke jingai lenti ke jongi ni haban lek dak ke perthai ngin nam lain nak tarajur ke jong pelai ngin nam lain nak katakan nurak ke ksau ke boong i khasi ke jongi ke dujok ding ke besyar kai kabalai kabala penlong ye ke rang ye ke pajba kabangi lam bagi ke pajba ke por kalong tang na ka banta ka jing shun ka jing bisni ki ya pen la ka jing em bat wat ya la ki khun ko mang la pen pule mene ai ba ka snam ka jong u kan long halor jongi bat halor ki khun ki jongi sngo shir khai don bon ki kimi ki pa ki batang ba ki kin hun ma ki kin sngo bha ma ki kin yo ban pendap ya ka ba ma ki kwa kim perwa bat kim salya wat ya la ki khun ba ki kin jat Kim salya wat bandi tak dore lagi jong kikon ki bakai lakhala pun kapop ka jong ki kelas sok pedung bepli kikon kikti balaikan bangin dak hai kikon baladangi khai kikon nagamta ban bread iki syakdujak Tang nam ta ka pop ka banga nga kwa ban pensno bha ya lade ka ba ka lok ka jonga ka kwa ban pensno bha ya lade nga pen kelas sok pedung yi ki khun ki ba ye ki jonga ki banga nga la khala pun ki belong ka dok ka snam ka jonga ki breu ki le hadu kat ne ka de ka sngi good friday ka baning kong ki pra bangai be la da dan ki kmi ki pa ki bale kum ta kam dei tang bangi ki kit pop ki kit ya ka pap ya ka sanga ka chem ka jonga Nang ta ka basau ka bangi ka penlong ki breu ban le kumne ban pertashla ba de ban sanar pna yo trai ka bangi hang ne kalong kini ki breu hang ne kim don shu ke jing le ran kim don ke jing ting henry da ka ba shai kadar ki perta ba de ban sanar pna yo jisu bat ban pelai yo barnabas balai ki le kan ne ka dau kalong bala tap mat la i ki khmat jongki Kidan ki khmat ki bayoi tang ba kim yoi dan ki skor ki bayo snow tang ba kim yo snow kidan ni ki khmot ki ban eu re kim eu kidan ki kti ban taba re kim taba kidan ki kjat ban ya re kim ya ong ka ktien ka jong ble mat ka sam ka chis pa khat san ka khat ka basan la dangin pule la tap mat la bonsen ki para bangai be Kajingim ka jongap ka jongpi ka pertashla persya yo try bat unong peniem jongi namar bala tap manla ka jingim ka jongi ki khmat ki jongi deki ki bas ki bathala jog de ka perthai ka babi ka jing bishni ka jing pihun ngi yang ni ka sensar donbor kata-kata ka dau ki saperta kan ni kane ka penjat haba ka jing bishni ka jing pihun ka sensar Kepenjat yang ngau nong bisni, kepenjat yang kita bisa bisni. Kani kalau ku mangkeriang ya ke kur ke jaj ya ke senong ke tau ya ke yamlang ke salang.
ia ka ribat ka jaj ben riu kan mau itu story pang ka tham bo we unong khwai tham kat bodang shong khwai ulabo iki bon tali ki tham ka borti ka jongu we bayat nang tanah rot jong kata kawa ulai i ulai pej ang tai kita ki tham ki botol rong ba ulabo ong ko ba balai pim tap ya ka borti ka jong pi ya kin like kita ki tham ki jong pi shben wa ba pim tep baki tham hi barawar lada dan ka we minta kumne kan pet no kan like no we ha baladan ar lightly southly shaneng kin nom like shu ban pet namar haba ka we ka mut ban par ban pet ka we ka tan pat ka jing bi sini ni sngosi ban ong bau ni sembai ula kala ding ba kum ta ka ap ka jing ma ha ka jing long sipara ha ka jing long sikur ha ka jing long ha ka sinong ka thau wat ha ka balang ka bakentang ka jauh play ka de ka yo pan sut ha ka ni ka ri ba ka jai ben riu ka ba ye ka jongi ka de ka yo ban prong bat ka ni ka long kum ding ba kala nang yaisan kan ba kisngi ki nang ya ka ni ngi ka long ka dau ka la pen long yo trai Yesu bakini ki pai ba kin perta sanar pna namar ka ni ka krau kata ki ka bas ngausi ka long ki babet yo ne sembai ong ka ktin ka jong play ki de ki nong yalam kide ki Pharisi ki Sadusi bat ka bakham sngosi shu hang ne ong ka ktin ka jong play ba kide ki rang ba lengda hang ne ka ngat lang inga ku nong kren nai ye kide ka benta kide ka por ka wei pat ka bala penlong ye kide ki pai ba ban dawa ban sanar pra yo try ka dei ngai ba ka dan ka jing ting ka jong ki iki nong snishar bat iki bor jong ka sarkar rom hang ni ngi ka de political pressure ka baki ong akten pareng ki pajba ki haban perta sanar pna yo Jisu namar kita ki berdon bor kita ki nong snishar ki pen bor baki penting ru iki bagi de ban perta kumta ka jing shisha ki bu kendang ya ka hak la bread sedasbin ya ke jing bom hok kane ki penlong blai ya ka ya ke jing bom shisha mane bang la poyang ti golfing la sange ispang ngal kumpet ka mobile ka WhatsApp group ngal yi ke jing tha ya ke city ke bla tha ka sarkar Manipur bagane ka Easter Sunday ke bamenta la chisni on penlong ya ka kum ke sngi trei po Manipur ngaperkhan baladakan wan ka bakum ka ni hang ni ka ri ha ka ka jella ka Meghalaya ka jongi ka banja ngini le kumno kinong trei sarkar ki bom wan trei ha ka bakum ka ka sngi ya ka bala patha ki ban wan in chaweng na ka kam ka rai ka jongi ka jingjit ka jongi hang ni ngi ya ka bakum ka ka sngi ar hajar snem men shwa ka don ka political pressure ka bajur kawai pat ka dauba ka bagi pajba ki yang percaya yang Jisu kadai ka jingsha pen snothu bakla kata ka manipulation ka jingsha pen snothu bakla ki nong ilam ma ka tu ko por ki pendai ya ka balaj bat ki penlaj ya ka badai u Jisu klem le ye hen re ki ong lo le ki pen yong ya ka bali bat ya ka bali ki pen kelayong bat kani kalong kum bat the da ka petrol ha ka ding ka pen kelang ye ta ka ding bat ka pen thai ye ka ta ka la air ha ka ta ka por kani ka jing pen sothu bakla ka jor bha ki di sngi la kalong ha ka sinshar khadar la kalong ha ka jingej bat ha ka balang ngi lape da ka rongli sapo ka don ka pot ka weipat ka bang yi ha ka de sngi ka bla penlong ki ki breu bakin perta kum ni ka dei ka jing sothu bakla ka jongki
ia ke mission ke bau trai Jisu utrai. Ki jiu ki perkat bau tau Mesia wana ka bor ba ka boram rangkat ba kenun sipai ka ba krawun jab tuma ba unlong nong sinsyar. Pen ban utrai Jisu wana ka jinglong ret ko mengi i naduk Bethlehem. Utrai Jisu utrai ka mission ka jong kupa ha ka jinglong ret. Da ka bor mensim. Da ka ba penlek jumut syakahima ka jong belai. Habang ngim ngau thu bha ya ka mission ka jong Jesus Christ habang ngi lengkot ka jing tip ha ka bai de ka jing kai ka kten ka jong blai ka penlong ngi begin yang persya yau tau bangi ngi langai habang ngi thu bha yau tau bangi langai ka penlong ngi begin sim ya ka rai rumah syane ba syatai Paul namar kata uang ngai itu yau tahu bangang langai. Kan nungut nangi kepada itu sisya yau tahu bangi langai. Keba penlong ingi bangin yang skam. Kini ki breu hagade kapor. Namar bakim snow tu bah. Ya kade ke jing sisya baro. Ki penlong ka penlong yeki ban ken yau Jisu bodu nongsun bakrau. Ngakan mau ka por ka bangi lebu ia ka mission field ha ka wei ne ki snong ka bekertang ke jalut ha bangi lebu ia ka mission ha kata ka sngi ka baningkong wei ne ki rangba ha kata ka jingalang ka bangi idan ngadon manga kompostor bagi don ki teman san ki bobon layang tau rangba badulaang badai na kata ka snong udah kedau keti wang Lada piang banwan bu school hang ne ngin pediang. Pitang syupen ngau yo tau Jisu jong pi wong ken mau. Bom dei na kejai ben reu jongi. Nga perkhan ba pliu ne upai ne rangba. Ukan bau tau Jisu ba mangi ngi syakri ude nong sono breu. Ude nong sono ba krau ude nong pen kelumar snong ko maken ki breu ka de por. Kajing snow bakla ya ke mission ke jong try ke penlong yi ki pai ba bikin perta ki nong sak nar pna yu ni pelai ngi ru Barnabas idan sibun ki Kristen ki ba ka jingem ke jong ki kalong persya yu Jesus Christ ki jit bat ki kham ik yu Barnabas ban yu Jesus dei nomor kata ka dau ki ong sak nar pna yu Jesus bat pelai ngi yu Barnabas Kabaar, kijaj breu kibaar kibangi hang ne kita kijaj breu kibapet kai. Ya kade ke benta wat langi melak ban syam kebasyai kedar ya ke jingkran ke ketin ke jong blem cem ladan ke jingkedau kebasyai. Henry ngasngo thu bagi don ki breu ha ka bakum kade ke sngi arajar snam mensyua. Ki basyupet kai. Kidon ki baperta sak narpna kata kapor kidon ki bayam. But ki danro ki bapet kai. Kita ki mute spectators. Ki bersyupet kai. Kalau nuksa kom haga jilek kai football. Kidan ki bekersian ya ke France, kidan ki bekersian ya ke Argentina. But ki danro ki bersyupet kai nang tu. Ki ang lada job Argentina ro biang, lada job ke France ro biang. Kini ki breu ki bersyupet kai. Kim ong to sanar pna yu kim syamla perta to sanar pna yu bat kim syamla ngau siru haba mu syak sempat usyak bentiu beng kat bagi di player hamadan kidang ya kru kidang ya kun doyap doyem ban ya yo ban ya tap goal ban job no kini kinong pe kai pat kata kidang itenan Hapneng upai lang ubabun ba hakabakum kade kesngi kabala kem kabala bishar batla ia kabala yalam ban sanar pna yo trai ngait bikidan shibon ki breu ki balong tangkum kinong pekai kini ki pekai ki aka baro ki bau Jisu sya aku mapet ya ke drama ya ke film habala sempat yo trai de syabuk u Jisu kano pang lenyar kertat angta Hakim dan jingkta ayai.
Kumno ki keren ben, kumno utra Jisu ba ya kata geding pena rekat kasnam ke betul nak kli akjat. Hakim dan jing sengawe ai. Ada ki supet kai kumno ule utau nong penim utau Jisu ba ki khot Chris. Ngam artatin ban ong ba ki dan shibon ba ki breu. Ki bersupet kai na jengai. Haba kruwet ki eryong ki bersyarkai persyai ke balang ke jong belai. Kidan sibun ki bangai bagi kon kabalang ki bersupet kai ya jing syai pensitam ben jong kabalang. Kini ki sngo ba kamde ke kamram ke jong ki inrai ke kamram ke jong pastor ki temen mesan ki no yalam balang. Ki khat komiti jong kabalang. Kini ki persyang ban tet keti ko matet pilat. Lada keli balai ke balang jong pi ke telot kan ni. Ki ong kilek keli ki no yalam kan ki pastor ki temen san kan. Balai pi keli ngi kita ke jing keli. Balai ke jesang met ke telot ke duna kan ni ki nong poi se ke jesang ngam tep. Tak ada ke jubab ke pemi. Balai ke jesang samla jong pi ki telot kan ni ngam tep ong samla la ke samla. Ukan yung ngamtip siya pang lau para day mga nong sumar jang u. Ki Kristan ki balik menlek bomtip ya ke jingtelat bat hiar ka balang ki day na ka longying na ka kur ka jai ka jong kain. Bat kini ki dan na ka de ka sngi ka ba lasak narpna yaw terai. Kini ki de khot ba pura jong ka balang halodi ka ya ki ba shir rem ki ba kriat rem. Syau blay utrai ruem si ki blay bal ruem ki syu anglengo ki syu kai ki artatin kini ki jai Kristan haba yok buram kabalang tegi ong kabalang jongi onda haba kabalang gejak buram ki ong yemtip kejingai sekakam ke jong blay ki kam kabalang ber ki bebon ki benta jong kabalang ka baide ban yakit ya ba kim julek tikna ber kim ngolele ru ya kata. Lek sila abandon ki bom ju ai syakakam ke jong blai menoru tang bagi dan kerteng ke balang tang bagi sngau lelei ki poi jing sang tang kum poi ke tu sim lor ni ke bapau tang si ayom ke sisnam por pasung smart tengi wan jesang por pasung jaitu tial ke tiaying tang bom sngau lelei apa pai syakade ke grup kaba syupet kai kum ni ngimla aban len bagi don bek lah kanu do benta lah kanu do kam kum balaong lah ka kam jong ka balang ki don ki Kristan ki syupet kai balada phai saka imlang ka salang ru ki don ki syupet kai haka imlang salang kini kim don ka jingkit kli ai ruem na ka benta ka bha ka miat ka roi ka par jong ka ri bar ka jai ben reu andai kim tip Kim so thu ye balada ka ri bar ka jai ben reu kan kelan kan jat ma ki ning kong ki ban jat kombo ong mordikai ke istan lada pan ngap jar ka de ka por wan mod ba pha pan la im hadre ma pha bat ka ying uk pa jong pa ning kong ki ban jat daga boburam me ke bukum ki di sngi jan election lelei kidon ki nong lei thabut kilai polling station, polling booth, ban tab booth, tang ba apswai pisah, ngam tipi ni asor kumno, ngang syam ya kata. Nengkong koren khat ar khat sao, kamet kamlong tang sid khat en resibun kit khat. Lada ka wei ka khat kapang, kamet bro ka wei kapang. Kino ki Kristan lane ki breu ki bomdan ke jingkit kli kum ki Kristan ki breu ki bomdan ke jingkit kli kum ki nong song sinong jong ka ri ba ka jai ben reu kita ki de khatmet ki balayap long tik kum ka khmat ka bala mala ka skor ka bala kelut stang ka frame dan ka skor tang mom yo sngo shu dan ka khmat tang mom ishu
Kini kita Kristen kita belayap. Kat bagi dang im. Ring te ring penyiar mensim ya yang serum sedang mereka jinglong Kristen kelayap. Ke jinglong ke babha na ke bata ke imlang salang kelayap. Kim don jingkit kli rem. Kini ki breu ha ke sngi ke belasan nar pna yo try ki sngo ba kata ke jing bom don jongki ha kalyang ke jong Jisu bat ha kalyang ke jong kita ki sipai la ni kita ki nongsun ki bong sanar pna chaturu em shaniru em shagawai ka parti ru em shagade ka wai parti ru em ki sngo yela de da ka balle kum ta ki sngo ki bu yela de ka safe side Kisngau bagi day ki bastatam na pedeng kita ki paiba baro. Penban kim tip bagata ka day tangka but jong lambit. Sipang kamrat, sipang kasim ha bokot satar langkot langkai. Ki jaj breu ki balai. Ki bangi ha ka bakum ka day sngi ka long. Ki ki breu ki bayam. Bat kini ki long tang kendiat ong ka ketun ke jong balai. Lukas arpulai arpunyau la dengan pulih. Te labut yau upat ba babon ki breu. Bat ki kentai bala lenyar lempat ru yala de bat bala yam sngosun e yau. Labut yau upat ba ubabon. Bat na pleng ta pat ba ki donru ki kentai ki bala yam ki bala lenyar na kabanta jong. Kini ki kentai ki sngo habaki tri, habaki shabuk, kitar ya kamet ke jong trai ke sngow baki panglem, habau syak bentiu markaman, habau syak som ya ke krong ke jong, habau syak keren beng, lada melong ukun belai tu penim ni ladi ngiru, ke sngow baki dia barok kangat lem baki, kapa sngow si galong keketin ke jong belai ke itu badi gini tangken dia ngot. Dan mereka bersengau tenat begini kim syam laleran ki pau syai kedar kamat ka pertai bagi dan kaliang ngajong trai nga perkat ka bakum ka de por chano kita ki senran ki ba ye ki jong u ki ba mau lahi kai mentala lais nem tam ki bala yi dala ki jong ki kamat kum no ula penpai ki kamat ki jong Bartimayas kum no ula penyah yo bodka kum no ula penimpat ula seros ubriu balayap kila yo ki kamba ki ba mau lale kila yo shimun ki jikai ki bakordon no handre ki bakum ki de sngi ngim syam la yi shano ki ja kini shano ki to ki barwai hosana ki bakawe ki ding tlai ki basiang yi ki jan men shisngi men arsngi shano ki ja ka bakum ki de por Chano gitu ki 100,000 ki 100,000 ke bela besar ki kepu badi ki dak ka. Cai kija. Kane ka kanuhun ke jong ki long kemi. Ko mengalong ke dai ke papau syai kedar ba ki saki da ke basai. Ki dan hakaliang ke jong Jisu. Kim syamla thak. Kim syamla len kum Petrus, kim syamla artatin kum Thomas. Kim syam la ino ayo try war hadu ulum kalbari ulum gal kata kane gede ke kenun ke beret ko mengalong ke betlot bor tang ba ke ba ik shisha ayo try Jisu bat ke ba yene scam lembat u Matias arpnreu lai pesan ladang pule Petrus u ongkum no ayo try la ka dei nga bagan yap lem bat me ngan om len satia ya me ban tang haga de juk ke lenong in syam mde ko ke lenong ro tang haga de juk ke lenong tang haga dekat ke ban rup kundai ke ban nyopsan hadu nyopsan haba gawe ke syakri kala ang meru melong lem baru Jisu nong Galilea ngam tip yu ta ngam itu on na lalai shabarnda la don boang biang wong ngam itu la kali biang yu ke balai baru wong nganim tu baru dasmai wong ngam itu yu tau breu kabalang kalong kanong lek kurim ke jong tra Jisu. Kabalang kalong ru kamet ke jong tra Jisu. Na ki shi hejar ngut ki khat jong kabalang. Kanungut ki bejuyam. Na kabanta jong ka haba ka syaban ben ki sipai usim ke jingdum. Kanungut ki bayim ki ban yai duai na kabanta jong ka. Kanungut na pedeng ki balang
Ki khat jong ka balang han lum siap jong pi ki ba yai kersan ya ka balang. Ha ki por baro. Ha ki jinga lenti baro. Kini ki sipai ki jong sem ke jingdom. Ki thau persya ya ka balang ban penjat ban penleran ban penkelon ya ka balang ka jong play. Kini ki sipai ki jong sem ke jingdom. Ki target ya ka balang. Da ka balai bat rung leng ba ki nong sinsyar leng ba ki nong yalam ki ba per. Saitan u pendon kamru ban penleran ya ka balang. Leng ba ki nong yalam niam. Leng ba ki kenhun ki ba per. Ban leng ba ki syakri ki ba bleu le chet. Damanga uneu pastor, damanga uneu nong yalam. Haga bakut nga kalalong. Unong yalam bakla. Ya ka balang ka bakut, baga bakentang ka jong pelai. Ki para bangai baik, langi telot bor, langi red. Langi dan haga baret. Tongin syap, nginom syap ting. Namar habangi dan haka liang ka jong pelai. Ublay ulang ka bor ka chem jongi ong nong roi sam ka ba arpunya udekat ka peningkong terter utrai ulang ka jingshai ba ka jing penim jonga yenongan syapting utrai ulang ka bor ba ka jing penim jonga yenongan khawai is ngau yelade bangidan ka kenhun ka beret ka minority en re tonginom kenrandin ban bot yu trai chadu ulum golgatha namar ong ka ktin minority with God is majority. Langilong tang kendiat, langalong baret, langalong batlat, langalong beduk. Wei habang dan kaliang ke jong play, wei habang long nong kersan ya ke balang, wei habang long udkot bersisa jong ke met ke jong kres. Bleu long ke bor ke jong. Ars im riu kan riu ngi i yang tu ke jingja, kaba usakri jong Elisha, uyo i, ia kitu ki nongsun ki seria ki la kertau ya ke ying jong Elisha. Ula ongko kenran ngin le kumno. Ngitang arngut kumne kan rat kat kita gi nongsun ki ba ap saudong jong ngin le kumno. What shifting ong Elisha. Ula penpek ki khamat ki jong new sakri, ble ula penpek ki khamat new sakri. Barloi i ba bon sya bani ki sipai seria ki blakar tau yar. Ki dan ki sipai simbeneng ki badan kaliang ki jong Elisha new sakri. What shifting wong. Nabaki babat ngi ki kambun ban ki babat ki. Para bangai beg haka bokom kene ka baka balang gelanang hiaraso. Haka bokom kene ka sngi jong ka jing syasa narpna ka jong trai. Bon ki jak kendong kita ki nongbut ki bisiram ki jong trai. Isngi kin wan baka balang ka jong blai kan cha nyan ban haki bor ki jong baman baka ka pertai. Tengin usiar bengin tengin yang scam bengila ban dan ka liang ke grup ka bekendiat. Kena ke grup ke bekendiat ke dunah kau mengi wat haduk ini isni om tangga ke por ke putra Yesus dan hakastastik jong ke balang i ke jingnang roy jong ki bangeng Henry hakador bar ka quality let's say ngila ban ong haka quantity ngila ban nang roy Henry ka quality gi dunatan kata-kata ngilong minority deng ne ba ong tra Yesus Matias arpo khat sau shibun la khat kendia lajit ban yaong sya jing sang yang se ngin yele jesang kalong ko ba ethan weirum mlai arum lait ndre ban ong siki tamasa siki kam so ba baro ki belai ban penlut ka kam ko jong play san spa tengkang ngom ba pelut san hajar hakikam sngo ba hakikam jo gede do ban pelut san hajar kadang so kumba san spa tengkang ban syong ha ying ga jong blai si kanta ar kanta nga sngo ko masan riu kanta en re ki jing so ba pertai de ki pau kanta ngi sngo wadang mene dang sipang ban riam don akor kerpang na kamata jong pi ki samla ban riam don akor ban le tips ngi ki sngi duna perlok en re ban im kat kum kade ka perthai kat kum kade ka juk ki perlok sudah kat sipapai kat badang besar yangi tegi saud oda dak tegi kepu bat ki dok kha ngi dang pahu ngi dang pahai ngiro yo try ondalawan ki jing pensoi
Ni petri skandong on dalwan ki jing ni pai dalang kedong yo blei. Ye ki jing shisha barok ni bu skandong. Ke jing long Kristen jong ni bread no bat ye kata ke jing bom shisha ni pong ye ka ke jing im. Ni la kelet kumno la ula besar yang ini kelet no kumno ula penkia yang ini kumno ula map yang ini kumno ula ye yang ini kumno day namar ke jing ye ke jongo ko mala duai mane ke ba penlong ini bikin dan ke ke jesang kita barok ni kelet yang kan mau sa we orang ba ban ki di sngi phone ni ung ong ai ba ya ile jesang te wang pastor sngo ye pi ngaat pelat tekpo ang dep bom jawang sulong le jeseng te nga perkat utau blei usah du bom long sup le jeseng mo utau rong ba ki para bangin pe ngi rakhe ke good friday to kin yet hato ngi don ne em ma ke group ka group ka bakhat du lade ki jaj breu ki bakhadu ka bang akwa bang dia kran ke por kalang ka grup jong ki arngut ki dakai Lukas arpulai life kunai sapway ong ka tin ke jong blai lada melong Chris hang tu we ni ki dakai wong lada melong Chris to penim yilade bat yengiru we ni ki dakai badan sekaliang kamon lang ong ki nong tho bau kerteng dismas ula ang membership ting yo blai habang ngiru ngi don ha ka ju ka jing penrem hoi ngi te ngi don hok ban yam namar ngi lale ka babaman henre une ken yu bom sem lale ei ka babakla hang ni ngi syam ba wei ne gi dakat upla but u itu yelade baulong nong pop u bakrau but wei ti itu yelade hang ni ngi yoi bau ni dakat u itu yelade bangalong nong pop une wei pat itu yelade baulong nong pop kejing donut kejing riang kejung hadu kata ka klimat swabon tukut mensimro kadang sensyar hau try jisu ang kaktin kejong blai hadin baula kular yau ni wei ni kidakan try jisu la yapna kalong ko mau try ula ap ye kejing kala ka bamon jong kidigi arngot une wei ude riu donut ko mongolong pendam jelade wat kadu kata ka klimat ki riu donut kin lenyara ka sngi jing bishar kan lap ka jingjat shisha ha kita ki basneu ka kamna ka bathala shani syakor dit kin sangam une udakai bala kala ka bamut unget bau jisu long sim ong Lukas arpulai sapar ula ong token maulem yengi onda melapoi ha ka hima ka chome na yo jihikai haba yalade ha jel usa patok usa yo ye ke jingkai yo yi ki kamba ke jong trai henry ka de ka klimat wong token maulem yenga onda melapoi ha ka hima ka chome unget bau jisu long sim bar ka jing long sim ka jong u kamdei na ka de ka perthai henry syakata ka wei pat ka perthai hatong ingat kumbanget uni udakai hatong saki kumla saki uni udakai lapaniem uni udakai uni syam laong perkhat ia ka jing penret ka jong uni udakai yalade syam laong ko kenrat to map yang ana marus ngau tu yalade bau de breu bapap ula dan hok kumbola keren kala de hok ingi bengin yam namar ngila le ka babaman usngau tu ila dia dan jing penim yum dan lat na kumbai pat hu endre tang ka wei ka syukur pat ret kalong ta ka jing ngau ret uang syukan mau kan rat yang onda melapoi ka hima ka jome syam la ong ya lam yang sya ka hima ka jome endre to kan mau lam yang onda melapoi ka hima ka jome ngi ka jing pen ret khap ka jong ne dakai alor jong ka ding pena try jisu hang ta uang agade ka sngi men long lem bat nga ha ka paradise Ibreu ki ba penret ki breu ki ba pendam yelade imat ye gejing kerku no belai bar gejing penkia ka no belai endre ki breu ki bayai pen yela ka jong ka donut ki bayai yele persya ki badan ki skor ka mulong penman ki ba kelut ki badan ki khmat penman ki bomi kin mat
Ia ke jingkordet ka bakimpat Jumat menu-menu ke cim jongki. Ki para bangai be trai Jisu klempop kum la duai, kum la ruai. La sya namar jongi. Om namar jongno juno namar jongi. Om don ubreu bakala ka bamot. Ubakhat karpat yu baun kentai no. Iweiru unam kentai no. Kat bui ong no ruai sim. Ni dei kinong kenti ki jong trai. Ki kon jong kabalangan ni lum siap barok. Pidei ki nong kenti ki properti ki jong trai. Ngaru. Bat kuwa baka weru kan jatna. Hamudur mapi ngadon laingut ki kon. Ar ki sinrang bat iwei kentai. Kita ki kon ki bangang ngala khang ngala pun ngala penhe ngala pensan ki bedai kedok kasnam ke jonga. Himut ngakwa ai ki beki kin jatna. Ngan sya ayo mensono baun rai mim pet na khamat jonga kita ki kon ki bai ki jonga em. Namar ki de kan nong kenti ke jonga. Traji suru. Kwa bakawai kan jatna. Namar ngi barok ngi de ki kon ki jong play. Balai bagade ka perthai kan yo ini. Ki prabangai bing namar kata kala banlong bangi laju pertang saknar prayu ulang baki kam ki jongi ki por barok. Ngi lalong ki besyupai kai. Haki por barok. Kane ke Good Friday. Hagare ke sengi ke khat ingi se ke jingkala ke bamon. Kombala penim yo dakat. Besekaliang ke mon. On penim ru. Yangah. On penim ye ke lok ke bayi ke jonga. On penim ye ki kon ke jonga. On penim ye ke riba ke cai penriu ke jonga. Shua bangan syong. Ngakwa ban ye thu iwe jingja iwe jing thu khana. Kane ke jing thu khana la ong. Bakadon kuwi ke kena kabadang kumba sausnem sansnem. Habakala late school, kelas dang ban late school, ki para kena kila keren benye ke kena. Namar baka kemi jongka man kasengi kawan bu school. Ke kemi ke jongka ki dikiti ki jongka kila sokru kila snudur lot. Para kuwi ke sengi ki para kena ki ong. Itu ime jong pi de kti jong ikum ki kti ksuit mo. Ingat dengan ima tu kti jong ime jong pi. Kumtah ki pendam ye ke kon. Ya ke para kena. Aku bagi sengi kam la syak kala yam. Ong kata ke cintu kena. Kalau pet na school bakal lek pasi. Kalau ong kal marek sala ke jong ke kemi ke ong mei. Balai kun pi yam. Mei yo ngai ke pi mei. Ngai ye ki kmot ki jong pi ki kmat ye ke dur ke dar ye kalong riang ye ki snyu ye ki skor ki jong pi ki kmat ki jong pi barok ngai. Ngai si tang ye ke kti ki jong pi mei. Ngai si pelat te mei ke kti ki jong pi ong ke kon. Hang ta kata ke kemi ong kata ke jing tu kena kala yam. Bat kalau ong kata ke kon balai pi isi kon ye ke kti ke kemi ke jong pi. Em ki kti jong pi kum ki kti ksoi. Hang ta ke kemi kala nang yam. Kalau ong ala ke kon kon. Balada ke kti ke jong imei jong pi kamlong kum ni pi pim long syu kum ni pim dan syu mentakun. Dai namar baka kti ke jong imei jong pi kalong kum ni pi sabhabri kum ni kun menta. Kelas dang bani thu ye ke story na do basdang do kot. Long bakat ba ini klung idang lung kata kapor. Kelas sop te ki jain sop ki berban. Ke kemi bopli nong kendong ke kit ki tang sik menlik tong om sha te syariat. Kalau bu ikun harut pay. Bat kumnur ka ding kala kam ya kata ka janjo kata ka kon kepala sop i. Ke kemi nang te habawan kala ye ke jing tedam jong kata ka pay. Marsin rung hapo kala kendit threat. Kala penhap ya kata ka om bar kala kendrup ya kata ka kon. Bantem ya kata ka ding kepala kelang ka kon ke baye ke jongka. Inglut kikti ki jongka bat ke sultanat kalong bagade ke kon kam syam la ing. Kala lai im. Kalau pelip dah kita kikti, kada duk pergi lah inglut. Hajika bahkan teh dah kata kau penban, kamu kan mau syut nomor kejing, ke papalat ialah kejong kekon. Kalau pelip dah kata kikti. Adin kata kadi kekon kalau ongkum no, kau mei naduk mentah kasni, bani ki kemat ki jongpi, bani ka skor, bani ki snyu ki jongpi.
ban ki kejat ki jong pi nga kam bun sya ya ke keti ke jong pi rajing Jesus Christ kat no me nga wong kata kat bahula ai tino ila ka jingem na banta ka jong yu lai no ka caps em na banta ban pede ngi pat ngi ken do thala ya ke jingi ke jong blai de ki kam ki jong yang sa nar pna ngi len yo ki bun ki kap chong ngi ki pra bangai be ngi rakhe ke Good Friday ke chong ka rai ke jong begin mi de ke jeseng ke jing men toi ke bangi ka rai ke bangi shim ke chong ngi blai ni snai ke ban ker khu ngi belum kerkuru ialah kejong ke balang hang ni bekanang roy hak jing alen ti leng baki por paro naga benta ke burom kejong blai amen Idap dak jus ngongu ya ublei naga benta ke por ke bakodor kabangile yo ya kaban pen pai ki jingmot jing perkat ki do nut bat ki men sim ki ngi aga jing shisha jo ka tien ki jong play ka bolong ko khubor ya ka bau shek yu la bet apdeng jogi nang ba mangi kum ki bangai ki bolong ki nong bu jong tra jisu ka jing rakhi ya ko Good Friday ka long ka badan ka dor bat ka jingmot na ka banta ka jing em ka jongi ila poi sa ka banta ka bakut to ka jing sakri ka ne ka por nyamla khama ben pau ka jing sngongo ya baro ki blai sim ka banta na du organize masa apong group bla pulis tang bat wai masa ja asau kwi masa ja asau kwi bla pen kentang ki jing aingo oi ya ka kwaya jong ka balang ru bla ay ka jing wai ka bakrpang ke bidai ba ka ne ka por to ka jing sakri ublay unang kerku ya pi kubi kon sam laru ma bilang ai met bat men sim ka jing sakri kat kum gasap ka talent ka ublay ai pi ublay kerku ya pi mat kan long ru ka buram ya ublay nakabanta jong ilang baro di bala mi na ki jong yeng kisem akum ka ni ka skiban wan cha ka yeng jong ublay nakadonu ka batrang ka basliang man snap am cha score ya ka kiting ka jong ublay kumau sakri ulakren ai baka jing rakhi Good Friday kan mi rengkat baka jingkal ka mot ka batamai mamangiru ngilap along ka bayeng hakaliang ka jong utrai haki po baro to ka jing ep ka jong gi ngilap poi sa ka benta ka bakut to ka jing sakti ka jong yo blai ngin pen wai ka jing sakti da ka bangen ruai ya ka jing wai ka ba ars pa ar ngakin mau yu jisu ba hok u jisu bhabriu jamnu tam men mit aka kriat bajur bus ap akper de kasnam pas ap ka basaw la penjau ba pisajur kamensim de junam ngan riwaya ro jing it makraw nong penim baru ki khot ka jing riwaya ka ba aspaat ban hadien ka ne ka riwaya ngan kerpat di pastor sachisin en ai ya ka jing ku penwai Amen.
ilang bansa terpaulung Tuskam yagikten paukren Aku ibunut panpenmi Usyatia di ibalan Aku iya aku simdi Agen mauga Tuhan sewa Akati kabentil lacur Agen mauga men kabatur Labor kita terong kinur Aken ranuji subahin Enskau ajing nyaga Aton ejong akan ban Anken auga syitong lasyan Tung ni penwai. Ngi aingu ye me ko kenran ublei ujongi. Pemedor dekat bat ngi na duk kebas dang duk ke bawai no joga de je seng lang ke jongi ye me ke bekum ke de sengi ke bekerpang. Giduai men kerku yi benta barok ke bengin layok ben pendam. Bat abangin sami no na ke ying ke bekentang ke jome ablei. Giduai men pelai ngi kenran. Rengkat bagi jingkerku ke jome. Rengkat bagi jingkut jimut ke betemai. Bangila ban im bat ban syash tomru na ke ke kerteng ke jome. Bat atau da airu ke jing ai ke badap diang ke jong Jesus Christ botrai. Ke jing i ke jong belai bok pa ke jing selok ke jing alam ke belum mensim bokoi. Giduai bigi bor ke belum lahi wi belai. Kin long rengkat bala ke jong ke balang hang ni. Long rengkat bat ngi lembat ki parabangai bi ki jong iru. Ki badan hang ni bat kelang saudong ke de pertai. Nadu mentasi duk ki babam cukut. Amen.